Nget fila ju snow bau Jisu uyam. But kacingkali kalong balay bau Jisu uhap banyam. Lanang ipulay kaktin ka jong balay ngi ui nado Isaiah kalanong ka ba sanpulay gani ka kot ka ba sao ka ongom ni. Si sao la ba i ki jingkuslay jongi. But ulakit ya ki jingsngosi jongi. Uday u Jisu ubaba i ki jingkuslay jongi. But ubakit ya ki jingsnosi jongi. Habang ipulay kaktin ka jong balay ngi i hado laisien pleng u Jisu yam. Kabaning kong bu yam kaday. Hakaba u Lazarus ulayap. But haba ulayap. Jisu ulet siya katagalom jingtap. Maka baabal kaya thu ingi dangi puli hang ni. Pilaban siyam na ka gospel ka jong Yohanes kalnong ka bakatway. Ba u Jisu udan hakatagalom jingtap. But kababal kaya thu ba ulayam. Kababal ka ongom ni. Dut kot lai puar nga kwaan puli ka ong. Tiga Mary anda kalapoy siya ka ba u Jisu udan kalayu iya u bakala demngon haki kijat jong u. Kada ong ha u kotray lada medan hang ni upara jonga dalayap. Ti u Jisu layu i yaka bakada yam. Bat bayam kita ki juru ki bayawan lembat ka. Ula ut halaka mensim bat ula kuslay. Bat ula kelihang no pilaya bu ya u. Kila ya thu hau kotrai to wan to khmiru u Jisu ulayam ong khtin ke jong blai kani ri ke jaka am baka dei ke jaka jong ke jing yam ka babel ke thu baka Mary ka yam ba ti jiu ki bedan hang tar kila yam namar balai bakila sngosi ya ke jing yap ke jong Lazarus bat habadan ki ba yap kam tam lada ki dei ki ba iet ki ba thon nget la fi dot not kat no ru kadan be ke jing benot kadan be ke jing sosi kadan be kata ke jing pang ha ga mensim ya ga banganget ki umat ki jao u Jisu yam namar bu yap u Lazarus henry kam jeliu ya kata u Jisu u sosi namar ki babon kin yap namar kapop kababel ke thu ya kata Hakasngi kabau blay hukum yu Adam ong la me bam yu nu ding jaga jingtip da ka yap men yap shisha ba Jisu u yam habau yu i ikibrio ba ki yap aga pop bat hang ni Jisu ong ngalong ka jing ipat bat ka jing imde tading tau Jisu usnosi habau yu i ba ki dan ki ba yam haba ka dan ka jing yap usnosi Makan mau gini kawai bau Jisu uyo i lada pipi yam haga donut jong pi lada pipi yam namar ka pop ke jong pi ukloi ban pen im ya fi mauru usong sen ai ya pi uya yam lang bat pi bat kaktin ke jong blai ka ong ni kata bau Jisu udai bos ngosen ai balada pipi yam naga menta ki bahyeng ke jong fi ki balayap haga pop si ukon jong fi no tanga jong fi no men jong fi no para jong fi imei ni pa jong fi ki dang don ha ka pop ki yap te da pipi yam am u Jisu u yam lang bat pi baru dan ni ka bor ben pen im ya kita ki bahyeng ki jong fi compare ki dei ki de try u dan ni ka bor ben pen im ki u Jisu dei ma u baba no ya kata ki jing khuslai ge jungi ong kaktin ge jong blai pakit no ge jing sosi ge jungi sishangi la dei bangi ban khuslai sishangi la dei bangi ban kit ge jing sosi namar ka pop ndai wala kit no ma u baru ai pat hangi ya kata ge jing kmen bat ya kata ge jing sokkan kani de ge sien ka ban kong bu Jisu yam habau poi ha kata ge jing tep ban yu i bu Lazarus u yap Lazarus sakut sa ge jing tep Nula mi no naga jing tep kumu brewa im namar bu Jisu udan hangta banganget try but im ya phiru hakani ke ski ke bamenta lada phila yap lada phi snow bagita ka ke jim ke jong phi ka yap la se ka la bande ke jing yap ke jing dai ke jong phi ba ka lok ke jong phi na ba ki bhayeng basem try but im pat balada phila dei ba yap sha ka pop u blain but im ya phi ke ski budan ka bor ban le kata sa ka ba ar pat Jisu yam nakabanta ka Jerusalem. Bagaktin jong blay ki thu ingi la nga puli hang ni ong
Kini kalau nong ke bakat kendai jong Lukas ke dekat ke basau puai ke ong. Di kat ba kile poi hajan haba ula kemi ya ke snong. Ula yam na ke benta jong ka. Uda ong lada falala tip lupa maparu isisha hagani ke sengi. Yagi ke ru igi badai yagi jingsuk jong pa hanrei menta laburi yaki na ke kemat jong pa. Na bagi sengi kin japa bagi nong shun jong pa kin ti kharai saudong ya pa. Bagi ni ker tawir ya pa. Batkin ya set kut ya pa barok saudong. Batkin ya penkelon ya pa. Bagi kun jong pa hapo jong pa. Bat kinom la ino apa ya mau halo rumau. Na ba pam shim la itu ya ka ayom ka jingwan jingo ya pa. Jisu yam na ka Jerusalem. Namar ke Jerusalem kam pediang ya Jisu. Kam shimla itu ia kata ka ayom juga jingwan jengo ia ka ba ublay dala di wan jengo. Ulit rong si Jerusalem kumus ia menre utip bagi tagi ki breu ki juk ki kintin ki bero yu ki juk ki kintin ki ban sa penrem yu. Badu yu ia ka ai ka ban sa ja ke Jerusalem bahkan sa sya ban penjat no. Barga jatik kani ka por ka ba utrai Ukraine kala bandeus nem lai po. But haga snem ka ba nyopo ngi isi syakat kum ke history bupat sya Titus jong ka himarom ulawan bat ban yele thamai ke Jerusalem bat ban penjat sunan ka thiau bat ban penduk ban pendam ban penjat sunan wat ya ka temple haga bam shim labu ru umah holo rumah komod aduk telong la liat sunan ka temple naduk terrai msa syu umah holo rumah bat la penjat thiau ya ka Jisu uyam na kamanta ke Jerusalem na marba kam shimla pediang uji suru uyam na kamanta jong fi ki bam pediang ya u na maru i ya ka jing penjat kaban salong ya kita ken ki bam pediang ya u tadi da kumba ke Jerusalem kala sya penjat kita ru ki bam pediang ya uji su uyam na kamanta jong fi u i ya ka jing penjat kaban salam Bade ke ege botrai wong, ya ke ege botrai Ukraine, ya ke ege bau la thu lupa kan jabe tik kumta kanom dan kano ke jing bakla. Jisu yam nam tau nong pop, unong pop em. Uyam ru nam tau nong pop ubam kala. Namaru yu i ya kata. Ke jing shirkai kata ka babam chukot ke jo. Tadi yang ta kwa banong fi ke sengi, wanom pen la ke jong ka donot jong fi kat wa fi asno ke tien ke jong blai. Kalau Jisu udang keren ya fiu nong pen la jong ka dan hot pediang yu kala bomot shisha sedang ban em nok kat kum ka tien ke jong blai but shisha yu ban fini i ya kata ka jing kemen ba ita ka jing suk ya ka jing pen em ka shisha fiu ana u kalau dan sekawai ka benta pat Jisu yam sai sisin makani ka dai ka ba uyam na ka benta yala di ka Bible ka ong la ngi puli ne Hebrew la nong ka besan ngi khat ba nyau ka ong ubah ki sngi ka do jong u habaula aingu ya ki jing duai bat ki jing kerpat lem bat ki jing kaang ka ba krau bat ki umat hauta ubala man pelat ya u na ka jing yap bat haba layo sngo ya u namar ke jingting reu blai jang u ka Bible ka kran hang ni mau Jisu u bahaka do u aingu ya u kpa hagi jing duai bat hagi jing kerpat u Jisu bahaka do ken mau bangiru ngidon haga do kumbo Jisu haga do ule kada yang ngiru haga do mengihap ban le ya kan man lagasngi ya kai ya ka ba ngihap ban aingu ya ke jing duai bat aga jing kerpat ngide benang ban aingu bat ngide ban donru ya ta ka mensim juga jing sungu yu blai ya ka ke bola le haga jing im ga jungi aingu namar ga jing pen im ga jung tra aingu namar ga jing ga jung aingu ru ya ta ki ke bo tra udang don ban le ka jing im ga jung fi aingu lupa nam ta ka beneng ya ka bola pen kre nam ta jung fi bat na lor kata bu sa ge jing kerpat bo blai unang pen sle fi unang pen don kam ya fi kumba upol uong ke mekwa yang abangan le ukerpat uong mekwa ayo mangan le piru man laga sengi kerpat no tra ai boring banganang la ban im na ka banta ka kerteng ge jame banganang la ban im
ban pesong bahai me man lagas ngi haga jing im gejunga daga jing kerpat lem baga jing kaang ka bakraw bat ki umat kadai ngi ban kaang bat ban jau ki umat man lagas ngi ban yam ban snongo ya ga ki butrai ula le ban yam daga jing yam jaga jing kemen mdei juga jing yam jaga jing snosi marga babel ka ong hang ni hau ta wala an pelat ye una ga jing yam bat habau yo snow ya na marga jing ting riu blai jong o bat la yo snow ya ga jing dwai ga jongi na marga jing ting riu blai ga jongi yo trai ding ta kwa abdong fi ga ni ga sngi ga bamanta hagi gi lai benta ya ga jing yam ga jong trai u jisu yam na ka bantau ba yap khnang bo yo ban pen em u yam na ka benta kita ki ba kentat ya na maru i ga jing penjat bat sa ga balai ka long ngiru kumo trai uyam ngiru ngi haban shim ya kataka dur ba ya kataka jihikai ke jong ya kabangin yam man lagas ngi daga ba aingo daga ba kerpat kumo jisu ha ka do udwai kada ngi ban dwai daga jing aingo ba daga jing kerpat daga jing kaang bat daga tagi umat ki jong ga jing kemen daga jing songo ublai man lagas ngi kum taon pen emingi bat ublai usno yangi bo i kataka jing ting ru ublai ke jongi nge tran ker kui nge kene ke por ka benta bat nge unang ai bor nge ya ka bangin long ru ki bayam na ka benta ki men sim ki bachat bangin yam makin wan shau tra bangin yam bangin ka ang na ka benta jong ki bangin yam bo chi su pen em ki bat nge tran ker kui fi kene ka sngi to ai fin long ki nong ya sat ki nong duai ki nong kerpat bang nge tra un snow ye ki jing duai ki jong fi un pen em ye ka yeng ki jong fi un pen em ye ka ni ka nong ba ka jong un pen em ni kari ke jong ini dua ni ka por ka benta try ni ka por nga ingo eme ko pa try jisu me dei ublai ko try wat lagata me yam ablai me don ko kan ra try ye ke jing snow si habadon ka jing yap but tang gum ta ko try re ba me yam ko try wat ubay yap u im try me snow si ru nam ta ke Jerusalem ka bam shimla pediang ye me ko try namar kata ke jing penjat kaban salap ya ka ban me yam ru te try na gaban tagi bapen ka donot ko try namar ya kata ke jing penjat kaban salap ya ki try nga ingo eme ko konrat kuma me duai ha ka do ha ka por ka ba me nang don ha ka do me la duai mi hikaya ngi ru bangin le ya kata bangin pertho bot ya me ko try bangin long ki ba ingo ki ba kerpat ha ka jing ka ang ban ha ka jing yam umat man la kasngi try ngetip habangi yam kamat jome try me pen em yangi me pen em ru try ya baro ko konra try ya kabangi duai iki men sim ki bakodor ablai ki balade ben lech kata ka dujok ding shaka pung ka ding re habangi yam kamat jome habangi kerpat kamat jome try inget ko konra men pen em try men pen shat bor ngi lang baro agan ngi mana ai bor ngi ko konra bangin long kinong duai ki bayam bat ki bak anga kamat jome try aingo eme ko pa bangin nge side ro try ki men sim ki babon ya ka ba me pen em te try khui we ni ka por kon hat dwai ka khu try ni ka long yeng jong ni ki khon ki chang me try nga dwai ka khu ble ka yo ka kot ka trai ka ta ya ka koi ka khia ya ka jing long ben sim ke jong fi bo ble nang ka khu unang pen sle fi dwai nga aingo ka teng jong chisu amen amen try nang ka khu fi unang pen sle fi unang pen kam fi tadeng tanga bu jikarpat yang sa isin finenge dwai ru na ka benta ke healing festival ya ka bangin penlong ana do khat lai hado ka khat nyau tarik ng thi po madan polo dwai bangin ya ban chap shibon ki ben sim trying ker ko fi ya wer fi bin ya wan lang ya wer lang ki perlok jong fi ben tip lang ki weru bangin ya wan lang sa ka healing festival hanu benai September khat lai hado khat nyau khublai shibon ngin sai sempat blen ta ka puram jo amen